Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kajing don jong ki Briew na ka Jylla Meghalaya ki badang ja Rngai hadu menta kilong hinyo phok prangun kat bahaus nem ahrajar apaway lalap Biang ya arspa arpau Ngut ki Briew ki belaja baro shikata. Kini ki jingkhen kila pau Hagatop Crime in India 2021 balapan mi the National Crime Records Bureau jongkatnat korbari kasor karpeding. Ha ka jingpet benya ya ki jingkhen lashem batang haus nem arhajar apaway ru ki belaja Rngai na Meghalaya kilong shispa khandai phongun. Bat kini ki kentop ya prapau Ngut ki shenrang bat shispa prangut ki kenthe. Henry haune uju usnem lalap ne yo Biang ya arspa arpau Ngut ki balaja ki ba kentop ya khandai phokhandai Ngut ki shenrang bat shispa arpau lai Ngut ki kenthe. Habalak henye ki Briew ki badang ja Rngai nadu kisnem ki bamenchwa bat hadu menta lashem ba ki don henye phok prangut bat kini ki kentop ya sau phongut ki shenrang bat lai phok prangut ki kenthe. Ha kabeyadai bat ka jingja jong ki khna ki bahapo khat prasnem ka karta ki jingkhen na ke NCRB ki peni bahausnem arhajar apaway kiladon hanrepun reungun kata arphongut ki shenrang bat saupun reungut ki kenthe ki balaja ha Meghalaya ki khna ki bahapo khat prasnem ki balaja Rngai nadu kisnem ki ba menchwa bat hadu menta ki don prapau saungun. Henry House nem arhajar arpaway lalap ne yo Biang ya nyo pawengun ki khna kata arpau sangut ki shenrang bat saupun reungut ki kenthe bat ki basa menta bat ki bampat lam ki don sakhat laingun kata laingut ki shenrang bat shiphongut ki kenthe. Ha kari barok kaway ka jingdon jong ki Briew ki badang ja hadu menta kilong lailak saupau arhajar sauspa praphongun bat kini ki dei tang ki balayo jingkhen namar ki bahayeng hasem kilalet ban pentep sheki pulen lane kila ai da ka jing ujor.